para, kane ka long ka jingangnud jong u Moses haba U Blei u la khot ïa u. Ne ngi lah ban ong haba U Blei u la jied ïa u ban long u nongïalam uba khlaiñ jong ki paid Israel, ban ïalam ïa ki na Egypt sha ka ri Kanaan. U Moses u la kloi ban leh kata ka kam, tangba u sngewthuh ha ka jingim jong u, khamtam eh kaba ïadei bad ka kren ka khana. Kum u nongïalam u dei ban kren, kum u nongïalam u dei ban pynsngewthuh ïa ki, kum u nongïalam u dei ban ïeng ha khmat jong ki, ha khmat ki syiem ban kren ïa ka jingmut jong U Blei. Bad u sngew ba um lah satia ban kren namar u don jingduna ha ka ktien ka thylliej. Ko hynmen ko para, ngi hap ban sngewthuh ba U Blei um peit ïa ki jingtlot jong ngi. U Blei um ju peit ïa ka jingduna jong ngi. U Blei u peit ïa ka jingkloi jong ngi. U Blei u peit ïa ka jingkloi jong ngi ban aiti lut pura ïa lade ha ka saiñdur jong u, ha ka jingthmu jong u. Ïa kiba kloi ban aiti lut ha khmat ka saiñdur jong U Blei, un kyntiew burom ïa ki, wat lada ki don ki jingduna ba bun jait, wat lada ki don ki jingtieng, wat lada ki don ka jingartatien. Shisien ba ngi ong hooid ha U Trai, un shim die pura ïa ki jingtlot jong ngi baroh, bad un pynkylla ïa ki daw jong ka jingtlot jong ngi baroh sha ka daw jong ka jingjop. Kumba ka Maria Theisotti ka la ïohmad, haba ka la kloi ban aiti lut, ym don shuh jingduna ha ka, namar ka bor jong U Blei ka la wan ka syrngiew ïa ka. Ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, katba phi sngap ïa kane ka ktien U Blei, lehse phi ruh phi ïohi bun ki jingduna ha ka jingim jong phi.